Te kane wan kwah ong sap nong. Te lada kit underload phi u ma ngai ka Dhar company phi. Kit lump sum phi, manda kit overload phi. O le phi shano khiew. Kamar to manda sah block. Ïoh phi tang kate le. Chini ïoh u he. Siang surok u cheu thaw u miat chwa. Te kam te te na ma ka nong ma. Ai te se ong phi le. Ïoh phi bun ka bru pli wa kjut ka mynsiem ngi tang wam sngew, wam dep por ka klam. To pli dang bun ki kane kam nga wam em ki em kan. Nga to wa duk nga klam ba jong. Te kane, te khana phi le kan ngi tu ïing ten chita jini. Ong phi ste o ar kan ngi lai ba jaw ba jaw jaw. Agar bridge khatam to bhai to aapka khana bhi khatam. Body ka truck ter put bhai. Ba mo yong ha. Te mo yong lok. Baram kham amem kam kham. Khi lok ka dang tip ka khi khi. Mo chong sngi. Tang wa khi ni tip bru tip blai. Ïoh phi lok. Ong he li ni wa he bun ktien ha ka nem ngiah de ka chnung ngiam lok. Nga mem ntok klam du ïa nga tane. Klam ïa waroh lang. Hapoh kan pli ka Kong Santa Mary Shylla ka minister ka yong i hapoh Sangstnga Saipung. Dang wan ka chirta sra tane. Ngai mar ngai ma. Dang wan ka pli. Dang wan ka chikuliang pyrta kuna open bus ko. Kali jia khan ngi pyrta kuna ka ju dang pyrta sra tane. Poi dia ka ïoh. Ar poi ka tang kiang tane. Ite se kwah u ong ïa phi. Te ïa leh shitom u khih lang to. Ma, kit underload no. Ma, kama kit. I jini to. I want development. Okay. Nga kwah ong ïa ma ngai le. Ma. Ïa. Kana phi chini te da sih bha surok. Dam dam khan. Sih te da sih ha ko. So this is how the overload is. Te pha itu nongkhih nongkhan phi kjuk kjak ïoh ti tang na la le. Wa to ki en hai wa da ti na la le thik. Engineer online kop saru ni ma. Mho. Dang hoi phi, ka wa di ïoh skhiat wa ki u ma, nga chepa am la rem, nga te ïoh salute skhiat ma rukom ki rukom kreh phi. Te wan chini, ïa leh ma, wa to mhoi dei surok ïa i. Te kini overload mana wan chini nga control ma, nga control. Wa ong ki kana china surok ma, ma ngai, mhoi ïoh. Da leh tam ki ma chini ïu pait. U ïarap le nga u ïarap lai gari ki mem kam nga to tulop ma mem kam. Ïa ka poisa mem kam ma u ïa phi nga tang nga gu gu wi em kam. Artylli ka wire phone, wireless phone, wa ka wi ka uniform, wa kreh ïa phi. Mam, dep ni te, ka wi wan. Oh, ka bai cha, ka bai cha ma, ka bai cha. Ehe, kam nui tu, ïoh phi ma mana kreh ta hap dih cha sa. Nong, ma khlem cha te ne ma snu hoi ka tong. Kam phi nong ma, ïoh phi mana lai office phi mana em lai phi dang bam ja bam jur nong ma. Phi le dang bam sa. Bam, ïa pyrkhat ki ma, mana dih cha boi mana semen, 100 lut bai to. Tang wa la da bun ngut, te mut la da bun ngi nong kreh te li 400 sa ma. Excuse mo ma, pap sa dang mo ngai phi.